ko parlok hakane ke singi ngawan sepi lembaga gospel kat kum yanis nong bakat san kat kendai ko ong kumne nga i yapi kumba ukpa u i yanga to yai sa hakajing i jonga ko men ko para kumno nyin yai sa hakajing i jong jisu e ko jisu u ong u batai hakane ke gospel kalong kumne wong lada pi ko ya ki hukum jonga pinai sa hakajing i jonga kumno ngine sa hakajing i jong blai hakajing i jong jisu da kapangi ko ya ki hukum jong u mar wong kumne tik kumba ngala ko ya ki hukum jong pa jonga bat ngasa hakajing i jong te kajing ko ya ki hukum kedekata kakendon bangin ai sa ha kejing i yau jisu nang ta su wong ngai thu yakane knang ba kejing kemen junga kan dup don happy bad ba kejing kemen jung pi kan dup long ka ba pura ti bale jisu wong ingi bangin ai sa kejing i jung bale u ya thu engi kata namar bu kwa engi bangin kemen tin mar kata ko men ko para kane kade kajing tunggu jong blai kajing tunggu jong jisu na kabantai jongi bangin long ki bakkemen bat kumno ngin kemen da kabangi ai sa ha kajing i jong bat kumno ngin ai sa kajing i jong u da kabangi ko ngu ya ki hukum jong ba ke kata ko hukum jong u ka hukum jonga kalong kane to ya i mar keliang kumbanga i yapi kumbang ngila jing i nau jisu kumta ngin ya i mar keliang kene kede kabaduna bah kejing im jongi ladangi long ki baya e de ganam don kejing yesun langi de catholic langi de presbyterian langi de kino ki kunhun kristan ladangi don kejing e ganam don kono kejing yele ben para kristan don ki catholic ki nyau siliang ya ki presbyterian don ki presbyterian ki nyau bat ki miasu tenat ya ki catholic bat kumta terter ladangi long ki baya e nginam don su kane kejing don lakajong ki Katolik lakajong ki wipat ki bakhadi de Kristen lakajong ki long tang kawe kin sa long tang kawe ke balang Katolik latangi don ya kane kejing e ke bau jisu sisa ula ai hangi di nomor kata kejing e bakrau tam kala bandon ba ubre ula bandon na ka banta ki lok jungu kalong ban IT lakajing im na ka banta jongki de pilong kilok jonga ta pile ya kaba nga hukum ya pi itu ngin yele ya kaba ujisu hukum